Katto katne tylli ki dukan dih kot ha Nongpoh, Ri Bhoi District ki la shim kabu da kaba die tam ïa ka dor boycott sha ki khynnah skul, kaba la pynlong ïa ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul ban ujor ïa kane sha ki nongïalam ka KSU jong ka Nongpoh Circle. Kumta ka KSU Nongpoh Circle lyngba ka Education Cell ka leit ban jurip na ki dukan dih kot kumba la ujor da ha ka 24 tarik u Rymphang 2024 ban lap ki jingshisha kumba la ujor. Ba ka jingjurip ka lap shisha ba ki don ki dukan kiba die tam naduh 15 haduh 20 tyngka na ka dor ba la buh ne ka max retail price. Bad haba la buh jingkylli, kita ki nongdih kot ki ai daw ba ki hap kheiñ ïa ka bai lut bad ka bai shong ïew ba man la ka sngi. Halor kane ka jingdie tam bad ïohnong bun bha da kita ki nongdih kot, ka KSU ka la leit ban ujor noh ïa kane sha u Deputy Commissioner ka District ha ka 26 tarik u Rymphang 2024, bad u Deputy Commissioner ruh u la kular ban shim khia da kaba un pyntip sha ki bor pulit bad ka tnat pule puthi ha ka district, khnang ba kin ïoh ban leh ïa kaba donkam ban pyllait na ka jingban khia sha ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul. Kani English ni dah kat no kani? Kano kano? Kano? Hana ba 72? 72. 72 tang ba ngi die 80. Mar ka price 72. La kumta kan. Dei sima te la pun Nongpoh kam suk de. Ha. Ma sima Nongpoh. Kani ma Nongpoh song aju ba di ba le hiu de pher ka. Ha? Ba phi. Dei sima te la ïa Nongpoh. So ka Nongpoh song aju te la ai ba ki tu ka price ma ju ka. So phi am. Kani pat de? Aju ïa. 80. Don kot se, sem Christian. Cursive writing box C don. Sudah box 7 pa? Kani ruh 80 ni. 7. Cursive writing box C. Dalam box tu. Te ba dei mynta sngi na ka liang jong ngi ka Khasi Student Union Nongpoh Circle ngi la wan ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi halor ka jingïoh complain i bun balang khamtam na ki kmie ki kpa ha kine ki por skul ba mynta. Namar dang mynshem taïew hap ka sngi ïew Nongpoh, te ngi long ba ki la don kine ki nongdih kot ha kaba ki la shim tam ïa ka dor kaba ki buh ka la long shaphang palat. Hynrei hadien ba ngi ïoh complain na ka liang jong ka seng ngi la wan ban sakhi da la ki jong ki khmat, ngi la ïoh hi ban leit khmih hangtu ka jaka kaba ki die ki kot. Bad kaei kaba ngi ïoh ban ïakren tu sngi ka long ba na ka liang ki nongdih kot ki ong ba ka jingshim tam jong ki ïa ka dor ka dei halor ka jingrem jong ki bai daju ki bai ei kumta ter ter. Te na ka liang ka seng kaei kaba ngi sngew lyngngoh ka long ba ka jingshim jong ki ka kot namar lada ka dor ka kot kan poi sha mynta 72 ki shim 90, lada ka poi 85 ki shim 100, 110, 115, te ka mut ba ha kawei ka dor ka kot ka jingshim tam ïa ka dor kot ka la poi sha ka 15 tyngka, 20 tyngka, 10 tyngka eh. Te kaei ba sngew lyngngoh ba ki jingai daw jong ki ki ong ba ka dei jingshim tam jong u daju. Ki daju kiba kit kin ym kheiñ ïa ka dor ka kot kawei, hynrei ki kheiñ beit ïa ka shi bundle kaba ki don ki shim ïa kata. Te hynrei katno phew spah tylli ki kot kiba rung ha katu hapoh ka bundle. Te na ka liang ka jingai daw jong kine ki nongdih kot na ka liang jong ngi ngim sngew la ngeit ïa kata, te mynta sngi la wan ban sngewbha ban buh da ka jingjor ha u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi. Te na ka liang jong u DC ruh u la shim khia mardor ba la ïa kane ban phah noh marmar sha kiba dei peit, ba kin ïa khmih, ba kin ïa check sha baroh kine ki nongdih kot kiba hap hapoh ka area Nongpoh. Namar ba ngi hadien ba ngi la dep ban wan jurip tu sngi ngi la ïoh ban ïakynduh bad ki nongdih kot, kine kiba die dukan hapoh Nongpoh. Na ka liang jong ki ruh ki kubur hooid, la ka don kata ka jingshim tam hynrei 1 tyngka 2 tyngka eh ïa ka MRP kaba ki buh hapoh ka kot. Te hynrei kin shim tam haduh 15 tyngka, 20 tyngka ïa ki kot. Te na ka liang jong kine ki nongdih kot na poh ïew ruh ki ong ba kane te ngin ym lah ban pdiang. Namar ba ha ki ruh ki por ba la dep ki die kot sha ïew kim ju shim tam haduh 15, 20 tyngka. Hynrei ka jingshim tam jong ki ka pynktah shi katta ïa kine ki longïing kiba wan na ka longïing sem kiba duk ba suk. Namar mynta kin wan ban thied kot, kin wan ban thied tang kawei, kin thied haduh 10 tylli, 15 tylli shu buh tang na bynta iwei khynnah. Te lada kin shim tam tang kawei ka kot na ka dor ba 10 tyngka, lada kan poi tang 10 tylli ne 20 tylli ka mut ka la tam ïa ka spah. Te lada ki don khun ar lai ngut, saw san ngut, te ka mut da ki hajar ki la ktah tang na ka dor ba tam ïa ka MRP. Te kane ka baroh ka long ka jingpynktah madiang shi katta ïa mynta kine ki longïing ba duk ba suk, khamtam kine ki por skul. Kaba baroh ki ju beh sha ki ïew ki hat kin leit ba kin thied ïa ki jingpyndonkam ïa la ki khun ki kti haba ïadei bad kot ki sla. Te na ka liang ka seng ruh ngi kyrpad sha baroh ki nongdih kot, la ki long hangne ha ïew Nongpoh lane sha kiwei ki ïew ki jong ka Ri Bhoi baroh kawei, ba phim dei ban shim tam ïa ki dor la buh ïa ka MRP, la ka long palat da ki phew ki phew tyngka. Namar ïa ka dor kiba phi buh, ki buh ïa ka MRP hangtu namar ba ki la don lang ka jingkheiñ kheiñ lang namar kine ki nongkit nongbah ka bai leit ka bai wan jong ki ruh te ba pynshim kput haduh katne hi ka pynkata ma jong kiwei. Bad na ka liang jong ka seng hi ngi ai khublei ruh ïa u Deputy Commissioner ba shim khia mardor kane ba shen sa phah noh sha ki bor ba dei kpih bad leit peit ïa kine ki ba shim kabu ki ba die ki kot skul ha ïew ha han.